Kitab ba nyngkong ka jong u Samuel ka lynnong ba 9 ka dkhot kaba 2 ter ter ngin ïa pule ha kato ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Ba ngin ïa pule mynta hangne ka bun ki jrong bha, namar kata ngan shu kren lyndet ïa ka. Ha ka jingisynei ka jingïarap ka jong U Blei ba nga kwah phi sa leit pule ha ïing ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Trai. To ngan pyni ïa phi. Ha kane ka por ka Baibl ka ïathuh ba ki khun Israel mynta u Joshua u la ïoh pynïoh bynta ïa ki khun Israel sha ka ri Kanaan. Mynta ki khun Israel ki la poi sha ka ri Kanaan. Bad ynda la poi sha ka ri Kanaan ki la jop lut ïa ki nongshun baroh jong kine ki nong Kanaan, ïa kine ki hynñiew jait kiba don kiba shong ha ka poh jong kane ka ri Kanaan. Bad u Joshua u la ïa sam, u la ïa phiah ïa baroh ki khun Israel, ki la ïoh hala hala ka jingïoh bynta ka jong ki. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi bad ba ki la ïa shong suk, ki la ïa roi parum pareh ha ka jingkyrkhu ka jong U Blei kiba don ki la shong ha ka ri Kanaan. Bad hadien kata katto katne snem ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kato ka por ba u Samuel u long kum uwei u nongïohi lane kum uwei u lyngdoh jong U Blei. Kum uwei u nongïohi, kum u nongïathuhlypa lane u nongïalam jong ki Israel. Kine ki khun Israel ki wan sha u Samuel ki ong, Samuel. Peit shane. Kine ki khun Israel ki ong ïa u Samuel, Samuel, ngi ruh ngi kwah ban long kum kine ki ri marjan jong ngi. Ki don ïa la u jong u jong u syiem u nongïalam. Ngi pat ngim don syiem. Namar kata nga ong ïa me, ngi ong ïa me ko Samuel, to men jied syiem noh na bynta jong ngi. Samuel u mong, U Blei ruh u mong. Ha ka jingshisha u syiem jong ki Israel dei U Blei. Haleluya. Te ngin jied ïano shuh? U Blei un ïalam ïa ki khun Israel kumba u la ïalam naduh ka ri Egypt. Amen. Hynrei mynta haba ki la poi ha kane ka ri Kanaan, ki kwah ban ïa compromise. Peit, ka jing compromise ka long ka jing kaba sniew haduh katta katta. Amen. Plie mon. Ha ka jingshisha ki la dei ban ong ngi ainguh ïa U Blei. Kiwei te ki don syiem, ki don kumta kumta. Hynrei ngi ngim don syiem, u syiem jong ngi u dei U Blei. Ha ka jingshisha ki la dei ban ong kumta, hynrei ki ong, kiwei ki ri marjan jong ngi ki don la u jong u jong u syiem. Ma me ruh me dei ban jied syiem noh ïa ngi. Lym kumta ym long. Bad ong ka Baibl, ym tang ba ki kren da kata ka ktien kaba don akor ruh, em. Ki da dom ïa u Samuel. Ki da pyrshang ban lynthymaw ruh ïa u. Ki da ong ruh, ki da kdew ruh ïa ki khun jong u Samuel. Ban ïa kine ki khun jong me dei kiba kum kita kita, ym long. Jied ïa ngi da uwei u syiem uba thymmai, uban synshar na bynta jong ngi. Ha ka jingshisha u Samuel u la ong, em, ko ki khun, ko ki para jong nga, ban jied da u syiem ïa phi ym long, ïoh la step la step un sa leh bor kylla ïa phi. Un sa leh katba mon, namar ka bor ka la long ha u syiem. Un sa shim, un sa knieh, un sa leh kumta, un sa leh kumta, un pynïaleh pop ïa phi. Bad kan sa don ka jingtim kaba khraw, ki ong em lei lei, jied syiem ïa ngi. Ki force ïano? Ïa u Samuel. U Samuel u pyneh, hynrei U Blei u kren, Samuel, wat nym pyneh, ai, namar balei ba ki pan. Hynrei kata kam dei ka mon ka jong U Blei, ka dei ka imperfect will, ka mut kam dei ka mon ka jong U Blei, kam dei ka mon kaba khuid ban ai. Namar ki pan jubor. Phi sngewthuh ka bym dei ka mon jong U Blei? Ai seh, ai seh, dang ym long. Ai seh, ai seh, phi put song me shim. Ai tang ba kam dei ka bym phi da mon te, shu buh i khun jong phi ne. Me ai pisa 10. Ym don, ai 10, mlei ïa u. Ai 10, mlei ïa u. Shu force ïa phi mo la jan hap ka jan kyrsha ïa u seh la tan me khadduh me sngewdom. Shim. Hato phi sngewbha ban ai da ka pisa ne phi ai namar ba i lah pynwit palat? Ai namar balei? Ba lah pynwit palat. Hynrei ha ka jingshisha phim mon ban ai ka da ka pisa. U Blei kine ki khun Israel ruh um mon ban ai syiem, hynrei namar ba ki la force palat. Adi u Samuel u la mong palat. Bad U Blei ruh u la mong palat, hynrei u ong, bad ym pynkhuslai lei. Haba ki kwah ai. Te ma ïoh sih kum ong ba ki sa peit. Sa ïa peit. Bad shisha kumba U Blei um mon, bad Samuel kum u briew jong U Blei um mon. Shisha u Saul u khlem neh. Mar ba ïoh u Saul phi kynmaw, u pynjynjar kylla ïa ki Israel. Dei, pynjynjar, u leh katba mon, phi kynmaw u khrai khlieh wat ïa ki Levi, ki lyngdoh ki jong U Blei ruh. Pynïap ïa ki, u leh beiñ, u leh katba mon, ma Blei u la sngew kumba kat ma nga ym don shuh ha Israel. U la leh katba mon, mynta kine ki khun Israel ki la mut lynñiar, kin lynñiar shano shuh. Mar u Samuel u la ïathuh lypa, lada ngan jied syiem ïa phi, lashai ym sa leh kumta ïa phi. Ki ong leh ïa u, ai, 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 ai. Blei u ai, bad mynta ki la jynjar ki khun Israel. Bad ba U Blei ruh um mon ïa u Saul, ïa une u Saul. Amen. Um mon. Haba ki vote, ai. Ngan ong ïa phi, nga kwah ban kren ïa ka por. Ki khun Israel ki la bakla. Amen. Ha ka jingshisha ki la don ha ka jingkyrkhu te. Amen. Ki la don ha ka jingsuk, ha ka jingkyrkhu. Katba wan nongshun, shuwa ban tip ki shipai Israel, U Blei u la dep ïohi naduh mynnin ka sngi. Kim donkam ïaleh, U Blei u la dep ïaleh naduh mynnin. Hynrei mynta, ha ka jaka U Blei, pan da une u syiem ba shu force ïa U Blei. U Blei u la ïeh noh noh. Amen. Ha jaka ba un ïalam u la ïeh noh noh. Te ka bor briew ba ïeit jong U Blei ngin ym ïohi. Ki khmat ngi ïohi tang lada ym don ba kah mano mano. Hynrei U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba ïohi lut, ym don jingkah khmat jong U Blei. Haleluya. Amen. Ki la bakla jied ïa une u syiem, ka la pynlong ïa U Blei. Bad ba U Blei u ong une u syiem un ym neh. Lada ki ap ïa ka por ka jong U Blei, U Blei jong ngi un sa leh kano kano kaba kham khraw, kaba kham bha. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, ngan ong ïa phi, ngin ym dei ban bakla ban jied. Ba la ngi bakla ban jied, ani ka la pynjynjar bha ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ngi don ha kata ka aïom, kata ka por ka jingïakhih, ka jingïaksaid, phi ïohi ne em? Oh. Phi ïohi ki briew, oh, la ïa shongshit, la ïa thnam ruh. Teng teng la ïa dom briew ruh. Teng teng la ïa kynat briew ruh. Ka don kawei ka ïing lei kaba sngew pla, kaba sngew komik. Phone iwei rangbah, ong, ani pastor te phi ni, ngi kiba ha ïing te ngi la ïa, ani ïa samrkhie ruh artat artat, la ïa i komik ruh artat artat. Bad ar shi lok, ki khlem leit trei leit ktah shuh, leit shu ïa kiew ïing beit, tlum beit thram shi thram. Ong lei ïa u, namar balei ha kajuh ka ïing don ar party. Ki dei ïa kut ka rukom sih lama ruh hana. Ki mih sih lama jong pha naduh 6 baje mynstep haduh 12 baje mynsngi. Nangta pat dei ban leit loit noh sih sa lama jong nga ha ka por 12 baje haduh lashai. Te ka mut haduh ban kut election ne la dang pait lut ka ïing ba thram shi thram ïa kiew ïing. Kum kita. Wow, phi ong kumno. Haleluya. Ha ka jingshisha ka la dei ba ngin duwai. Amen.